Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi Minwan Ramangi Hakerdog Ying Jongpi. Lockdown kabagi sim karai na kaling sarkar ka review meeting kalong specifically ya ka East Khasi Hills. Specifically ya ka East Khasi Hills Henry hakwi day bat ki ki district namar balay namar don ki district ki bakila declare ki lockdown haka district ki jongki la ka jong nilayo iya ki kot ko de ka bang kwa banong ba hakwi day bat ka East Khasi Hills pat ni declare ka ni lockdown ni extend ya ka lockdown nadu ka khanyeu terik san baji mestep hadu ka arpu sau terik san baji mestep jong uni uju unai kabaar kabi keren menne hakok review meeting kalong hakabe day bat kitu ki khatra hadu sau snen hakabingin sedang ban ai ya kaneka injection laneka tika nadu lasai ka sui ngan sietu ipi ba hadin ba ya katu portal la play ngio i ya kajing step ki pat ba ban ban register na kabenta kani ka injection jika kabingi penbet kalong ba nila ai instruction na po ka health department ba kin regulate kin da penbet ba kanundon ka rush hakitu ki vaccination center ba ki day ban board perking ya katu ka messages ka bakin sayo hakim mobile joki namar ba indicate antu what ya kapor ka timing bakan nu beji ba kin don hakitu ginjaga ki ba ngin ai batu injection pai ba nok sok snong jo ke jela ke kalong ba ngim dei ban puslai ya ka jingdon jong ka oxygen kham tam andang la dem ban install ban commission ban pentregam ya kini ki generator ha kini ki district headquarter ki ba phe ngila ship group ya kawe karai bat kata karai kalong ba menshemsnen ngidon itu ki community quarantine centers ha ki snong ki ba pher hapo kajela den rei mentang ni ong dakawe pak keteng bat kata keteng kalong cluster lane community isolation centers kini ki centers ki bangi hap ban kri dan ki bangi hap ban bu kalong kat kum kajing idon kam ha ki jaka ki ba idon kam bat yakane ngila aibo ha ki deputy commissioners rengkat bat ki BDO rengkat ru bat ki nong sensyar snong ki nong sensyar thau ki borsnong ki committee snong bangin pet haka jaka ka ba idon kam bangi dei ban don ya kanika isolation center khnam ban pensuk namuan ya kitu ki bayo ya ka positive case ka bangi om mild symptom lani ka bangi om asymptomatic lani ki bangi om let's say haka category A lani kategori B ki bom da don kam ba ngin pha yaki siapo ki hospital la kalong ha district lani la kalong hapo ka state level baru awe te ban kam pendunai ka pressure na kata kada nila rai na ka sarkar bangin ailat haki deputy commissioners bakin le ya ka badunta but haka jingbu yaki bakum kini ke isolation center ka sarkar kan sa ai jingarap kat kum ka jingdon kam jong kini ki centers hakeleng jong ka jela ka jongi but kabangi plan susu kalong bahagi ni ki centers ladang idon kam ka team na kaliang joka health department let's see lada ka situation
ka ong yagi bangi hak ban provide what yiki concentrator su na kalian coba sorka ni perkhat ban ni long ready ban le kumta te kumta ngakar pat ya ki nong song snong ki nong song tha hapo ke jelam ni kala jumi tongin ye trelang kaptam ngada khot kerpam ya ka ji ye trelang sa sisin pa bat ki nong sensasno ka sunjuk ki nong sensasno kis ki doloi ki nokma bat kumju uru ki rang ba snong ki komiti snong ki bakher bangin ya trelang hakabakum kanika krisis hakabakum kanika por kabang ngingi bendu namar bakakis kanang kiyo na kawe kasni siya kawe pat kasni ngiyak renru hakajing ran iya kamedyap jong itu kibayap na kajingpang COVID-19 don kikis kiba teng piong na kalian kanyam na kalian kakenhun kabakher kisepting wat ya kaban ra lan ban sim ya kamet ban pendep ya kamet kabadangsa kum kariti kedustur lan kum kanyam dolkom kabakijule kisepting ndai tang kibayi mereka kisepting kelong wat gitu ki parlok ki prajor lani kinong yalam haki diam haki seng ki bakher tingi kwa ban penisai kedar hangne ban kalian mencoba sorka yikwa ban ong ye pi ba wat siap ting hooi hakapor ba pimut ban ra ya kamet hakapor ba pimut ban sim ya kamet la kalong na hospital sayi sekompong lani na kompong ye ban let sekajakat thang le ni sekajakat tet ngin penbiang ya kitiar yada kabangi ong ki PPE ha ki bakum kita ki jaye ban ha ki bakum kita ru ki sengniam lani ki kunhun balang lani ki kunhun niam bakher kat ki badon hapo kajelam nikla juni ni de kerpat nama kata ba phim dei ban shifting dari phim dei ban ong ba phim nut ban pendek ya kamet ke badan sa namar ba phi shifting yo bit udu kenyang jimpang kerana ong pi da babasai na kalian ka health department kala penkret na dong sedom bada kapor baki tep asenduk ya kamet tu lani lagi bom tep asenduk tu nrei ya karukam sop karukam spine na dong sedom na kalian jong ka health department na kalian jong doctors na kalian jong nurse kilabu lepai pa protokol kumno ban penbit penbiang ya ka bakum kata kenang ba nginlai na kajik sapriang jong uniu kenyang jimpang asia ya kane ke yeu delang ka bakia di ki jur ki jep ki bangi juyale kum mengile mencem stem tena na kalian ka district administration menta kila sedang biang bat pli kawai sete sepo opo silong side bat kumdu sakene ki area jongka lats bit side bat kidang wat susuru yiki jaka katu kade telikat ka bai idon kam bandon kini ki kenja whole market ki wholesale market na ka bentar ki jingthum ki jingtep ki juhur ki jem hapo kajela kebangakwa ban pentip hang ni kalong ha kane ka jingjia ha kane ki jing ya kun jungi ya kane ka khlam ka baskutenat kalong managa government of India kala ai jing rap ya ki pajba nong song snong joge jela ke jongi ki badon ya kane ka kat roshan ka bangi ong ka bagidon hapo ka NFSA ki bajuyo kau roshan na kador laitengka sikilo ka sarkar India ka ai menta ya ki sasise uwe kamu ka alomen ka bagi siu laitengka sakawe pat ka alomen ka babundon kam siu ka beginyo san kilo sikle sibanai
But kani country kam na kamta uni ubenai Mei, but na kamta ubenai June. Katakan long kawe na kilat jingarap, ya kitu kit baduk ki bejenjar ba une ukau yo e. Kin yo e na kamta arteli kini ki ubenai ubasan, but ubenai uban real. Sakawe kabang suka ban penben ang ni yang ka review meeting. The review meeting that we had today. The lockdown specifically we decided for East Khasiels. Okay, you correct it. The lockdown is specifically meant for East Khasiels. However, as far as other districts, we have already authorized concerned deputy commissioners to take necessary decision on the ground as the case arises.